Rồi try sẽ xin bắt ngay cái play pi baro ha cái tên cái bận portam cái chung Giêsu ha cái này cái video ngah qua ban ai cái chung pen shai halo cái bapa pila keli ngah menden pila keli ngah te kenang ba nama bangan nam la te bangan jubab lut ya ki jing keli ki jong ki jing post new ki jong pi baro te ki bang ayo ban puli ki bang yo lat tinggal le dekat video kenang ba ki weru ki yo jing kurku ki nam dan kam ban keli ngah nama bangabun kam ha menta kipot te kemot ngahap ban kenduk brio menta man la kasngi laj no tang kasngi ba ar ba kasngi thoding bat kasngi utrai te ya brio te la bo pot te ngamla re bangan hafun ro ngani kren bat ki brio mar khmat ro ngani kren la ngan reply sai ki message ki jong phi te na menta ki matching duai ngala ong phila ban ai ha po ka inbox sang ni ha po youtube ki matching duai ngam sara pat manga hapo ka jing duai ha kapor ka banga syong duai kerpang tena ka benta kum noban penen kami ki dawai ki jongi ngala dep ong seni gitu ki dawai pu hapo pha hapo ki whatsapp kini ki batre bat nga kini kin sa reply kata ki ba phone ru phinam yo ra ban call nga phin yo ban kren bi kini ki batre hang ni te tang ka tu ka ni ki bang yo lat bangan kren namar labu put yo priu nganam la ra ban kendu priu ru ban kren ru ban reply ru namang adang dei tang kebriu kemet ru katha hi te ngahap ban chakri yu blai ru ngahap ban pech segi kam la jong ru khniat khan sot te de namar kata kadaw ya ki bangala ban jubab ngalawan ra be hang ni ya ki bangam la ban jubab wat nam ya thawi ke jing duna ke jing palat ke jonga bang adang long tang kebriu te kani ke jing keli ke ba philat keli kadai halor ka ba phidon ha ka balang ka ba kim pendap ya ke jing pengam Dekat bakum kaktin kecok upleng yo ibu jisuru pengam bat ujisuhi ulong kalenti tengi ru haban pengam te onda ila dapan pengam te nakabalang ka bakidon ki ong haban wan panmap haban syaot balang te i ong hatu kalong ni em ka bade yang ngabangan let panmap na ki teman basan ki rang balang ba ngala dapan pengam te ngakwa bangan ong ye phi phin let panmap le ayu haba phi klem le pop lada phi let panmap kamot phila yu ben yak snam ko jong jisu phimdan kam malet pan map lada phile pop te phide kin malet pan map philet pan ngam phi pandap eka hok ko jong ble te phinyo pan ban phila le pop te phi hak kai malet pan map te na mar kata phi wat nom shania than ya nga wat nom shania thani ki brieu wat nom shania thani ki nong ya lap ya no han re na lor phi snap iki ji kai ki bangi ngi plait na lor kata ru phi haban puli bhai ka tien ka jong ble na lor kata ru phi hap pan perkhat bah ka ek bade ka ek balai lada ka do no jong phi ka sngur onam dan manu ban hikai bakla ya phi te namar kata phim dan kam ba phin lech pan map ba phila dep ye ka jing pen ngam dan bun ha ki ba uyo pat usetan namar pale na lor ba kila dep pen ngam na lor ki lech pan map na lor ba ki lech phai biang shata shaju te kam long gen ka bade yaj be chaprang lada phila dep pen ngam ye ro utrai phim de ben le ran phim de ban le pan map ru lada phile pop te phide kin le pan map ha phi kham le pop phile pan map le yu baro ubri udan kaman pendap e jing pengam han re haba umen sim uble pat kren lada phi shule hi dala de phin gulmar bha namar kata puli bha shwe ka tin ka jok uble kali bha shwa no try dem kho siu anda uble la kren ye phi ka dono je phi kanom khin wen shu Pinam khuslai shu te namar kata shwa ban pendap e jing pengam beleng ong wat juya pendap kerke e jing pengam puli bha shwa ka tin jong play duai bha shwa pan bor shwa yu play pan uble ka trek ka ba phin lai te kamut phin sok te phin lai gulmar man ta da ka ba pan bor ne phi gulmar te rangam ta pan bor e phi phin pendap no e jing pengam phin sa gulmar han re la da man si uble pan bor e phi phim dan kam man pa be phim dan kamru ban prakhat pan hap le pan ma phi khlem le pop long phin le pan ma kata te kamut phila nhiều ben ken ya kasnam ko jong jisu kamut phi isi phi shon ken yu jisu la da phile pan ma ba phi pan ngam kamut phi shon yu jisu kamut ha ka jing bom tip phila le ka pop ka ba khrau ha do kata te da ka ba buram nga mam da ka buram mi phi mam te om de ka buram nga ba kla kren te wat nam le pan mam tang ba shwa ban pandap ka jing pan ngam ngan ong yi phi puli bible shwa shibon ruai shibon dem kho siu pan jing shai no trai
แต่บ้านนี้กับ banga กับ pensyai pi umat sim uble un pensyai kham bahaya pi bat pennam dan kamban babe bat penlong gi basluru pennom shepting kumba haba umat sim uble lawan jurhau samson khuslayo singru kat ba pi inem long kumno ngan ongi pi da umat sim uble ula tre hapo jo pi ula shlei ula ki hapo jo pi penlong gi baslur ya ga jing shisha bat pennom let panmap bom dai te tang kanihi ke jing batai ke balengkot ulin jawan kurkui pilang baro ya ro itra